Por bam te ka bang mo. Bang pa. Por sngew pat. Eh. Ïa nga ai ti. Ti ja bul ngai pa ti ja burit ate ti jarit ne ïa na. Pa. Ni la ïoh result phi pa. Oh, la ïoh result mynta sngi. La ïoh result. Oh, i miss ban leit class noh sha sor phi pa. Ba start pa la. Phi chang pa. Ya, pa ka deng la ïoh result. Eh, ta pa kong ka ïoh. Biang ka dur ka dar kumno te ka ïoh. Ïa ta da phah ba sor ka dang. Ka long hui ma. Eh, kmie khon chu tip ka ibit kmie ne ka ibit kpa ne. Puro u kong re ka dur. Eh pa, ong sa phui cha cha re leit skul ha sha sor. Mo, ong ka duh ka deng ra leit sha sor te phui mo. Kati ko kong heh rong pa. Oh. Ka leit skul sha sor da. Ka leit sor. Ani. Ka biang pa kong. Da ka ïa la ïa don bula chnong ïa la chngain ka ïa leit. Leit chngain. Sabu. Te ki kiwei la phah lem lem tai sor te pyrthei mynta te phah skur ba ko ïa beiñ. Te ka da phu hap ban kam phu ni pynang pynstad te khon ra. Dei. Ta pa ila te pa ma. Ila uniform. Okay, okay. Ni te bu pa ka deng. Ka jingduk, ka jingkyrduh, kat mynta sniam te bun phah skur ïa sha sor te. Ngam tip shuh. Da ka ïa ka ngan phah. Tu ka por tilar, ka por tilar na ka ïa, na ka tu. Ka por tilar. Oh, ka por tilar. Tu da phi ka la rim tu, tu da ka la ïa pass, ka la ïoh kam ta sa. Peit biang haden. Mo. Stet biang, biang mo. Ta da ka la ïa leit skur sor te da ka la ïa pass, la ïoh kam, ïoh jam ta sa. Peit biang na da kata kan. Tu ka masu bu shi tiak bu shi krung miam rong ong ngan. Terwa terwa dei na phu mo kat bula ei. Te phi ong don ra wei kyrtong. Don ke? Eh, tu tu u dukhi tu kyrtong te dei na shuwa tang ka kynthei. Te tu kyrtong pynsngewsih shuwa ka don ka phit mynta. Oh, ka don ka phit. U semi direct. Oh, da ka mut da u jop na da u riam la poi semi ta ka mut. Long la ïoh pasat lang da ka bai skur bun phah ïa khon stay. Long nga shu ong mut kumta, ai ong mut kumta. Ka dei, ka dei, ka dei. Ah, ka ïaid pha ta ong mut ko. Ka long ho te pha tro dei no tu ka kynthei. Bad ka por trila mo. Ah, por trila. Por trila. Oh, ka por. Ka por trila mo, ka dei ngan ka khleh nga phu kam ïaid beit shu. Ka dei ka por trila ri ong. Khleh ka beit. Ka mut phu ka ïa lait. Te pa kong. Aro ngan leit noh ho phang. Te peit leh khon da phi la phah skur sha sor. Te la ka skat ïoh ka poi ka patlun te long da sniang da ïa bha kein. Long nga rong nga don ti bu ngan kwah bun kren ma mnia ka lai tak shi wan skur ka lai u shit ka ïa leit sum sait ngan tip ïa kata. Te ngan leit shuwa. Ta, ta. Sai kynduh pat. Ta, mo. Sai kynduh. Ta, ta. Phin ïa leit noh khon? Te i pa hap leit noh mynta sngi. Da step ba sdang skul da. Long la kloi da sdang. Khui leit buh re pa ïa te pot stan. Leit buh lei khon na buh. Kong heh ka Bihlung ka ïa leit mynta sngi ong. Oho, la leit mynnin pa. Oh, ka la ïa leit mynnin mo khon. Oh, oh, tang ba kong deng leit mynta sngi te mo. Biang hi pa leit da ba kong deng mo. Sa ba kong deng la heh, kong deng la poi sor beit mo. Tang bu da ïa leh tip sngi tip nong mo khon. Da kynmaw liam i kong jynjar i pa shi shnong. Phi la ïa shu katno kong kit jynjar i pa namar phi se. Jaw um syiap jaw ki um mad bun pyrkhat. Tang na bynta phi se. Phi dei bun sngewthuh bun im ha sor lei khamtam. Shibun phin shem phin sa lap khon. Ïa kino ki kam snow ki buphylla bupher bupher. Dei leh tip sngi mo khon. Leit noh khon ïa ym lah bos suk shibit. Phin ïa leit da ka bos ang. Leit da ka bos pa kham tad bai kali. Da dei ba kynmaw ïa phi da pa don phone da dei ngam noh. Ym sa pynthied khon da dei tu ka por tilar mo. Papa. Don pisa shu. Papa. Papa. Leh tip sngi mo khon. Papa. Ngai. Ngai. Shong suk mo pa. Papa. Te hot ju kam khon bu phi leit ka ong nang ong stad li. Yi kpa bu la i suthu bu phi leit i ka bun ka lawei ka yung yi ka yung ka sem. Bu phi wanrah i ka ong nang ong stad. Khamtam i ka burom ka akor ka yung ka sem. Tam du um don suk ka kmei phi se lei. Te wat ju ka ang khon ju sanot ma sak ang ma sdip. Ka ang lei phim lah pynïan khon. Khei. Khei lei de bu tip sngew tip nang ma. Khei. Ni ka khon. Lem nang, ni pi sekarian. Ni on wan siaw pise stan ma phi leh poi shano. Dai thngan nang khon. Dai thngan. Ngi dang mut bam restaurant kan pa. Restaurant. Ya. Ya, hanteu. Leh. Ni hi, ngi la pynleh rai. Ani nga kum khot pa. Ni, semua nak pynleh rai. Suki. Pan tidak kah? Depan! This is the menu and this is the water. You check this menu. And please bring one water bottle. Phi pan du ïa khon? Ha? Pan, pan, khilai pa, pan. Tok ken tong pek to. Ïa nga ta lam len de jedo. Ei. Ïa du ïa te u. Oh, i ba. Oh, i ba. Waiter, oh, waiter, oh, waiter. Water. Depan. Ai nga da jedo bu shet bu shana. Ni ka jingdih ni, phi ïoh jadok shana ïa u shane. Haba kane ka dei ka restaurant. Jadok te phi ïoh tang shu dukan nongkyndong kai. Heh? Ïa, dan apa restaurant mo nang. Jadok shana ram don dan. Ban ïa pat khon. Oh. Mesti dok sner don no. Ni ka. Bodi serwa khon ni la rekho plat. Ni ka jingpeit. Haba ka restaurant phim sngewthuh, phi ïoh dok sngewthuh shane. Bam la dok shaw. Ani khon ngau shaw tum long re. Phi ïoh. Oh, shit. Yes, bro. Yes. Not only in the Bhoi they are shit. In the Shillong also. Okay, one chicken roll and then chicken thali, chicken thali two. Okay. Okay, pam barbecue wing mo. Barbecue wing kawei. Chicken, chicken. One chili chicken. Gravy or dry? Gravy, gravy. Hey, ïa nga ai ti. Ti ja bul ngai ta ti ja burit ta ti jarit ne ïa na. What? Don jarit. What? Ja barit? Hoi, jarit. Oh, i mut ong fried rice ki. Fried rice. Fried rice? Oh, yes, yes, we have fried rice. To, u don ma ka doh, ka ïa to. Make it one. Me. Ha? Okay, okay. Ngin selfie, ngin selfie. Ngin selfie. Oh, ha shnong. Ai shon shuwa ka bam ban sa status shuwa. Photo ani ngin selfie. Tepan! Hadien shisha te khon. La dei bun i buh da ong duwai mo, bun i bam cha, shan bam cha. Pisa pat i buh da selfie. Ni kam dei shuh pa ka por jong phi mynshuwa, ka por jong ngi mynta ngi dei kumta kein. So is your father? Huh? No, no, no. Ah, long, long, ma. Long bun ïa bun duwai khon shan bam cha ma, pisa pat. I buh da selfie te long spun ang. He is your father? No, he's not. He is our milkman. Oh, okay, okay. You know, i nong ai dud. Ah, yeah, yeah, yeah. Phi tip dei, te i dei nang arsi jong ngi te. Oh. Shai sah beit jong ngi. Tip ah, i papa jong ngi em. Lada ngi leit shisha em, i phah wan sha beit te te. I nongtrei jong ngi. I ba kham ka sneng, kata da i phah beit. Ni nga la kdang palat ni. Nga ta ko ni. Nga la kdang palat. Ni ko. Dei ma. Kdang ni. Ha, kdang ni. Full. Shu phi em phi? Em pisa shu em phi. Nga la ai ka email mo ko hi. Lada ruh sa stang bai phi. Ni man pat. Ni ai bi, siew ma phi am. Betul. Siew ma phi. Ni ni pisa ni. Nga ruh ngam rah pisa ni. Siew ni ba itei sa ma shitam. Ada pisa ni. Ka ruh pisa ni. Sering siang. Ni betul. Lamdot ni ni. Tepan! Eh, kumno eh? Passing away, bye. Eh, pa, siew noh phi ma. Leit siew noh te, leit siew noh te. Ite i ba. Pa, leit siew noh te i ba. Ite i ba shong te. But, excuse me, what do you want to say? Huh? What do you want to say? This is your bill. You have to call the doctor and then I will call the doctor. Then you will come and check it. Kaya kon kano? Pa, peit ne. Kane ka dei umsoh ba 30, katu milk tea 200. Te kane chicken thali 70. Dei tu ba bang i bam ne ken. Katu ka ja barit barit te pa. Peit ne. Ha, jari. Oh, chicken chilli 200, chicken fried rice 190, mixed fried rice 250. Bad ka um, te baroh total ka long 1480 ken pa. So, he's your father? Yes, yes, our father. Hello, I am not a father. I am a milkman. U nongkhim dud. So that I don't pay the bill. Pa, so you have to pay. Tell these people to pay the bill, not me, not mine. Pa, pa, siew seh. Siew. Ni phi la ong man wan ïa la bam jadoh. Bam jadoh, kano da jadoh, da jarit, da ka. Kane ken pa. Pa. Ali, mali, siew seh, pa. Kim don pisa te ngi. Don. Ïa phah shu dei u, um dei u to middleman, to u ïa. Pa. Ayo, ma. Ne, ne leh kumno ïa. Selfie shu ne, shu bun sait, shu bun bam ruh ki leh selfie. Por bam te ka bang mo. Bang pa. Por sew pa. Sol nu shakhmat, you have to know me. I am your father, not your middleman. Bye. That's my choice, baby.